Ka ri India ka dei ka ri ka bym pat ju ïoh rung wat tang shisien ruh sha ka jingïalehkai FIFA World Cup naduh ba la sdang ïa ka ha u snem 1930 haduh mynta. Hynrei ka ri India ka la ïoh pat ban ïalehkai pyrshah ïa ki katto katne ki ri kiba la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong ka FIFA World Cup. Kawei na kine ki ri ka dei ka ri Italy, kaba dei ka ri kaba la ïoh rah ïa ka FIFA World Cup haduh saw sien. Ka ri India ka la ïoh ban ïalehkai pyrshah ïa ka ri Italy ka dei ha u snem 1982, hynrei ka Italy ka la lah ban pynlem ïa ka India da iwei la not. Ka India ka la ïoh ruh ban ïakhun pyrshah ïa ka ri Uruguay, kaba dei ka ri kaba nyngkong ban ïoh rah ïa ka FIFA World Cup ha u snem 1930. Ka ri India ka la ïoh ban ïakhun pyrshah ïa ka ri Uruguay la arsien, kaba nyngkong ka dei ha u snem 1982, ha kaba ka Uruguay ka la lah ban pynlem. Bad kaba ar pat ka dei ha u snem 2001, ha kaba ka Uruguay B ka la lah ban pynlem ïa ka India da lai la not. Bad ha u snem 1984 ka India ka la ïoh lad ban ïalehkai pyrshah ïa ka ri Argentina, ha kaba ka Argentina ka la lah ban pynlem ïa ka India da iwei la not. Nalor kine ki ri kiba la ïoh rah ïa ka FIFA World Cup, ka India ka la ïoh ruh ban ïakynduh teng bad ki ri kiba kham paw ha kane ka jait jingïalehkai kum ka ri Poland, Hungary, Cameroon, Morocco bad ka ri Denmark.